Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Hadien ka jingïoh pdiang ïa ka jingujor na ki nongdie jingdie harud surok bad lynti ïaid kjat na Jail Road sha Laitumkhrah, ba ka sorkar jylla ka thmu ban kynriah noh ïa ki sha kawei pat ka jaka ba la pynkhreh, ka Voice of the People Party, VPP State Youth Wing, ha ka 16 tarik u Naitung 2026, ka la leit ban ïakynduh ïa u Chief Executive Officer ka Shillong Municipal Board, SMB, u PK Boro, ban ïakren halor kane ka bynta. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka VPP State Youth Wing, u Bah Marbo Dkhar, u la ong ba watla ka sorkar ka don jingthmu ban pynkynriah ïa ki nongdie, hynrei ka dei ban ai por kaba biang ïa ki shuwa ban pyntreikam ïa ka rai. U Bah Marbo u la ong ruh ba bun kim sngewhun ïa ki jaka ba ka sorkar ka la pynkhreh ban pynkynriah ïa ki, namar ki sheptieng ba kane kan ktah jur ïa ka kamai kajih jong ki. Ka daw hi ba ngi wan ban kynduh ïa une u CEO, ka long ba ha kine ki khyndiat sngi ngi la leit shapoh municipal ban leit ban kynduh ïa u. Te hynrei ngim shym la ïoh ban ïakynduh, te ngi la ïakynduh katto katne ki officer jong ka municipal. Na ka bynta kine ki briew ki jong ngi kiba ju ïashong die jingdie ha ki jaka kiba pher bapher hangne hapoh nongbah Shillong. Katkum ka jingtip, katkum ka jingïohi ka jong ngi, mynta ka sorkar ka la sdang ban ai por lane ba ka la sdang ban kyndang ïa ki briew ki jong ngi kiba die soh, kiba die jhur, kiba die doh bad kiba die ïa ki jait jingdie kiba pher kiba pher ha ki jaka kiba pher bapher hangne hapoh nongbah Shillong. Te phi la ïohi hi kumba la paw hangtei hapoh Laimer, shatei shapoh Upper Shillong ruh ki la sdang ban kyndang mo, sdang ban ai por ïa ki ba ki hap ban mih noh na kato ka jaka. Te ngi la ïoh ka complaint shuh bad kine ki nong Laitumkhrah hangtei ruh, kito ruh ki la ïathuh ïa ngi ba ki briew jong ka municipal ki la wan ban ong ba ki dei ban mih noh. Te kumjuh ruh bad kine ki briew kiba don hangne hapoh Jail Road. Ïa kine ruh ki, ka sorkar lyngba ka municipal ruh ka la ai ïa kata ka ultimatum na bynta ka jong ki ba ki hap ban mih noh na kato ka jaka. Te ïa haba ïadei bad kane ngi la wad ïa ka daw, namar ba ka daw hi ka long ba une u Boro u la ïathuh ïa ngi ba ka don ka order na ka court mo, na ka High Court. Ba don kiba file PIL haba ïadei bad kane. Hooid, ngi sngewthuh hi haba ïadei bad kine ki, haba ïadei bad kine ki bynta mo. Na ka liang ka VPP State Wing, Women's Wing ruh, na ka por sha ka por ruh ngi ju ïakren bad kine ki nongshong madan ba kim dei ban pynwit than mo, ban ïadie jingdie than ha ki footpath lane ha ki jaka kiba ïaid ba ïeng ki paidbah. Hooid, ngi ïa sngewthuh bha haba ïadei bad kata ka bynta. Hynrei ha kawei ka liang ruh pat, ngi sngewsynei pat mo ïa kine ki nongdie madan ba ka sorkar kam shym la ai por, ka shu ong beit ba ha kine ki khyndiat sngi, ha kine ki 20, 26 tarik, ki hap ban mih noh kine ki nongdie madan mo. Ngi la wan hangthie hapoh Jail Road ha katu ka sngi, ngi la leh ïa ka inspection. Ngi la leit hi na ka jong ka khmat ban lap, ban peit ïa kitu ki jaka, hato kine ki nongdie jingdie hangto ki pynwit shisha ne em ïa ka lynti ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah. Te haba ngi leit hapoh Jail Road ngi lap ba katu ka jaka ba shong kine ki nongdie jingdie hangtei hapoh Jail Road kam don jingwit ei ei. Te kam dei ruh ka motorable road. Ki kali ruh kim ju ïaid nangto, ki arshaka ruh kim ju ïaid nangto. Te ki shong ruh ki shong bha ha kyndong mo, kam don ka jingpynwit. Te hynrei ngi sngewlyngngoh pat ba ka sorkar ïa kine ruh ka mut ban kyndang noh. Te lada ka kyndang kin leit shaei kein. Kawei ruh ngan ïathuh ïa phi ba ka jaka ruh, ka sorkar ba ka buh ka long ka bym bit ka bym biang mo, ka bym don ïew na bynta ka jong ki. Te kine ki dei kiba bylla mynstep bam da miet. Te lada ki shong sha ki jaka ba ka sorkar ka pynkhreh na bynta ka jong ki, lada ym biang ïew ym biang hat, lada kim lah ban die jingdie, da kaei kin bam? Hato kin shu ïap noh bapli, kin shu ïap thngan noh bapli? Namar kine ki nongdie madan ruh bapli kim dei kum ki nongtrei sorkar mo, kiba ïoh tulop man ka bnai. Kine ki dei ba trei mynsngi bam da miet. Te ngi sngewsynei, ngi sngew khia kein haba ïadei bad kane. Te dei na kane ka daw ba na ka liang ka jong ngi ngi wan ban ïakren, ban kyrpad ïa u CEO jong municipal mo, ba u dei ban, um dei ban leh stet ïa kane ka bynta mo. Ngi la kyrpad ïa u, bad ngi la ong ïa u ba u dei ban leh jai jai haba ïadei bad kane ka bynta. Bad ma u ruh u la ïathuh ïa ngi ba ka don kata ka PVTC, ka PTVC committee mo, bad ka sorkar kaba ju ïashong ban ïapynbeit haba ïadei bad kine ki jingeh ki nongshong madan. Te kine ki nongshong madan, kine kiba shong ha Jail Road, kiba shong hapoh Laitumkhrah, ki ïathuh ïa ngi ba kim ju shah khot ban da don kata ka meeting jong kata ka PTVC meeting. Bad ki la ïathuh ïa ngi ruh ba ka jingsam ïa kita ki COV license ruh ngan ïathuh ïa phi, ki ïathuh ma ki hi ïa ngi ba ka long ka jingsam tang shiteng mo, bad shiteng kim don ba ïoh ïa kata ka COV license. Te kane hi ngi kwah ngi wan ban ïakynduh ïa u CEO ban ïa pynbeit haba ïadei bad kane. Ba ngi la kyntu ïa u haba don kine ki meeting na ka liang ka sorkar, na ka liang kane ka PTVC meeting. Sngewbha khot lem ïa kine mo, kynthup lang ïa kine khnang ba ban ïa sngewthuh jingmut, ban ïa solve ïa kata ka problem. Bad ha kajuh ka por ngi la ong ïa u CEO Bora ba na ka liang ka jong ki te ki kwah ban solve ïa kata ka problem, ïa kata ka solution. Hynrei ma ngi ngi wan na ka liang ka state weaving ban solve pat ïa ka livelihood ka jong ki. Te ngi sngewsynei, ngi sngewktah na ka bynta ka jong ki. Namar ba phi kumba nga la kren mynne hangtei hapoh State Central Library. Ka sorkar ka pynheh ïew sha kiwei pat ki jylla mo, shapoh Delhi ka pynheh ïew, ka wanrah ïa ki ïew. Hynrei hangne pat hapoh, hangne pat ha jylla la jong pat ka kyndang ïa ki briew la jong. Te kane ne ka long kaei kaei kaba na ka liang ka jong ngi ngim sngewtynnat kein ha ka jingleh arsap jong kane ka sorkar. Te ka sorkar nga sngew ban ong ba ka dei ban thaw ïa kita ki policies treikam mo na ka liang ka jong ka, ban solve ïa kine ki jingeh ba kine ki nongshong madan ki ju ïakynduh. Te na ka liang ka jong ngi ngi request ïa u Boro ba un peit haba ïadei bad kane bynta, bad na ka liang ka jong ngi ruh ngin sa ïa bud dien haba ïadei bad kane bynta. Phi, kine kiba don hapoh Jail Road ngan ïathuh ïa phi. Kine ki ïathuh ïa ngi ki ong ba ïoh COV ki ïoh tang shiteng. Kiba bun ki khlem ïoh. Te ka sorkar ka mut ban pynkynriah shathie shapoh Polo. Hangthie hapoh Polo. Shatu shapoh Majestic Hotel ne shaei shatu. Te kine ki ïathuh ïa ngi ki ong shatu ym don ïew. Te namar ba kine kiba shong hapoh Jail Road naduh ki por kiba mynshuwa ki la shong la slem bha. La kumba 20 snem ei ei, 20 snem tam ei ei. Te ki sngewbiang hangthie hapoh Jail Road ma ka ïew ka hat mo ki la shong slem te ki la don la ki jong ki customer. Te long ki im bha te nangto. Te kim sngewtynnat ba kin leit shaduh shathie, shatu ka jaka kaba buh ka sorkar namar ba ka jaka kaba buh ka sorkar ki ong ïa ngi ka long kabym biang te. Bad wat kine kiba na Laitumkhrah ruh ki ïathuh ïa ngi, ki la request ha khmat jong u Boro mynne ruh ki ong ai ïa ngi hapoh ïew Laitumkhrah. Ki la leit peit ki ong ba ka jaka hapoh ïew Laitumkhrah ka dang bun bha, ka dang lait bha. Te ai lad ïa ki ruh ba kin rung hangto. Te nga sngew ba ïa kata ruh kim don lad, kim don lad re ba kin rung hangta. Te ka sorkar ruh ka la buh ïa ki shathie shapoh shadien jong ka Bright Well shathie shapoh Hydri Park shatu. Shaduh sha kyndong, wei kin ban leit die shatu. Ka ïew ka hat kam biang. Mano ban leit siew, mano ban leit rung shatu. Te ka long kaei kaei kaba sngew eh kein na ka bynta jong ki ba kin leit shong shatu kein. Dei na kane ka daw ba ki sa pyneh. Lada ka sorkar ka pynbiang ïa ki ïew kiba biang, kiba long ha, mo, kiba long center na ka bynta u paidbah uba leit ba wan, uba ïaid, mo, un ïoh lad ban rung ban leit ban thied na ka bynta ki jhur ki jhat na ki dukan ki jong ki. Te kine ruh kin ym mih ban pyrshah kein. Te dei halor kane ba ki sngewthuh ba ka jingbuh jong ka sorkar sha ki ïew sha kyndong sha kynshrot te ka buh jingeh te na ka bynta ka jong ki. Ta kein phi, haba ïadei bad kane dei ka sorkar kumba ong ïa phi ka don ka jingthmu ban solve tang ïa ka solution. Mo, ka don ka jingthmu tang ban wanrah ïa kata ka smart city. Hynrei kam pyrkhat pat ïa ka livelihood ka jong ki. Mo, ka pyrkhat tang kumno ban wanrah ïa kata ka smart city, kumno ban pynthymmai, ban pynbhabriew, mo, ïa kane ka sor Shillong. Hynrei kam sngewthuh pat kane ka jingleh jong ka, ka ktah ïa u duk u suk, mo, ka ktah ïa kine kiba shong ïew kiba la die naduh ki por kiba mynshuwa, kiba im mynstep, kiba bam da miet. Nga la ong mynne ïa phi, kine kim dei ki nongtrei office kiba ïoh tulop man u bnai. Kine ki bylla, mo, ki bylla hok. Te lada long kumne te long ka buh jingeh kein na ka bynta ka jong ki. Te ha kajuh ka por ruh ban kamai ïa ka hok ruh kim ïoh. Hato kin shu kwah ïa ki ba kin shu long noh, ba kin shu tuh noh, lane kin shu khrong noh. Te ngi sngewkhia kein na ka liang ka jong ngi, te na ka liang ka jong ngi ta ka daw ngin sa wan shane ban pynsngew ïa une u CEO haba ïadei bad kane ka bynta. Ki dei ban go slow haba ïadei bad kane, ngi la ong ïa u CEO mynne, please go slow na ka bynta kane. Te na ka liang ka jong ngi ruh ha kata 26 tarik ruh da ki leh da ka bor. Mar phi ngin ïathuh ïa phi ki wan hi, ki wan ban pyrta da ka tynghung mo bah. Ki wan ban pyrta da ka tynghung, to kren de. Tynghung, ki wan pyrta ki ong 26 tarik ba phi dei ban leit noh sha jaka ba. Te lada phim leit ruh yn pynngat da ka aiñ jong ka kita ki nongshong. Phi kum kita ki jingbyrngem byrsit. Te na ka liang ka jong ngi ngim lah ban pdiang kein mo. Ki dei kiei kine kiba plie, hato ki dei kita ki nongtuh nonglute ki mo, kiba leh kam be-aiñ. Ban shu lada kim mih nangto kin pynngat na kita ki kyndon aiñ kiba pher pher. Te kum kine ki jingleh mo, leh donbor jong ka sorkar, leh donbor jong no jong no, ngin ym lah ban pdiang. Te ngin don ryngkat bad kine, ngin leh katba lah ban solve ki problem mo, ngin leh katba lah ban solve. Te ha Jail Road ngi don 100. Hynrei kiba ïoh ïa ka ki don mar shiteng. Te na kaei ka daw ba dei ki ïoh tang kim ïoh baroh khoit. Ka jingbym ïoh jong ki ka long ba ngam tip kim khot hearing ne balei kumta ka. Ki kata. Ka jingbym khot jong ki la leit ki ong la poi ïa te ïoh mynta shu buh phaw ne 12 baje kim lah ban poi ha. Ïoh ong la khang ym long shuh. Ki kyntait kumta te. Te ki jynjar em ngi ki paidbah. Buh bit thik thik. Ki kam paidbah da kham shitom. Ïong paidbah. Teng slap teng teng kumne kumta ha tu sngi ki buh ne ki ong wan 12 baje. Da wan ne 12 baje la khang. Ym long shuh i poi ne shi 12 spah. Ym long shuh. Tu slap ha. Ka daw ki kim ïoh. Dei na ka daw kan. Kaba nyngkong te ong kaei kaba ngi kwah ba ngin kyrpad ong ka dei ba sngewbha ai beit hajuh kan ka jaka namar balei kam don jingbit te. Ha kano kano ka liang ruh kam don jingbit hi te. Haduh ki briew kiba ïaid lynti ruh ki dang ong hi ba ngi sngewsuk ha ba phi don pisa hangne ngi la wan jingtrei namar ngi thep jong kali ba ka block surok. Ngi ïaid da ka kjat te ha ka por ba ngi ïaid lynti ngi ïoh thied jhur thied doh syndon ngi ïoh poi sha ïing. Te ki ong lada ym don sa ma pisa ruh ngi ki ruh ki la jynjar sa kawei ruh kam shngaiñ shuh namar shatu sha polo shatu sha jaka lei lei em. Jingbun tang ki nongdih drugs. Mynta lei te la 6 baje 7 baje lei shatu lei lei da dei ban lep light sa ka light street light lei lei em. Mynno shuh ïa ban ïaid ruh. Shu ki briew ki ong hi ki bun ki khynnah samla lei lei kiba sah sha Jail Road ki ong la. Ngi da phim don pisa te ngi te ngi la long jynjar te ngi la tieng ban ngi wat tang na ïing mo. Te ïa kata ke long ngi kwah long ngi kyrpad ken lada ba long ba lah te ai mo. Long ngi sngewthuh hi ngi ruh ngi la da pynlong hi mo ta ka jingïalang hapdeng jong ngi ba ngi ong ba lada ngi poi eh sha surok te ym ïahap namar ngi ruh dei ki briew ba bit mo ba ngin pynwit ïa ka lynti ïaid surok ïaid kali eh. Te ngi ong hi ngi la ïa don jingmynjur hi mo ba ngi baroh ba don na surok ngin ïa wan shong khapngiah shatu sha footpath. Ngin ïa pynrit ngin ïa mih lut kitu ba don san ngut eh kitu ba shong surok ngi ong ngin ïa wan sha footpath. Te ngim dei em ba ong ba em em ngin shong beit hangne ngim kwah da te kata. Ngi kyrpad ba da phi ai jaka barit ruh ka biang tang ba ïaleh tang ba na iwei mo. Namar ngi im ja i nangtu te sngewsih lang mo. Dei na ta kata ngi syier ngi tieng ka aiñ aïu ngi kata ngi dei aïu ka ngi ngim dei te ngi nangtu nongpynïap briew ngi kamai ka hok. Te kumta ka aiñ ngi ngim tip te ngi ba beit ba aïu na te ngim tip te ka aiñ ngi tieng smiej. Te ka daw ngi kyrpad ïa sorkar ba ngi ngim dei ngi bylla ïa ka hok ngi bylla mynsngi wan shit mynmiet. Te ba wan pynbna tang ngi tieng ngi syier kein ngi dap da ka jingtieng kein ngi sngew kumban beit. Haba ngi pyrkhat ïa kata ka aiñ ka aiñ ïa kata ngi leh. Liang na Laitumkhrah pat kumta hi ka sorkar ka pyni mynta ka jaka ban shong ba ngi dei sha Dhankheti bad sha Brightwell. Shatu jaka ngi ngim tip hi ruh bad ngim mynjur hi ruh ma ngi mynshuwa ba ki la ïa pynbang shatu. Ha jingshisha ka kumba pynïaid ka, kumba pynïaid ka sorkar kum ka aiñ te ba pynkynriah hooid ka ngoi ka jingpynkynriah. Ai lang ha ïew kein, ha ïew tu ha ïew Shillong tu. Ngi shong ko tu ko Laitumkhrah tu area ai lang tu ka area. Lang tu ka area pynkynriah sha Brightwell pynkynriah sha Dhankheti te kata sum don jingmut te. Te ka jingkyrpad nga ka long kumta hi namar kat kumba pynïaid ka sorkar hooid ngin pdiang. Lada ka ai ha jaka ba biang ngin kynriah. Lada ka ai sha khla pat te ngin shong kein shatu. Te ka sorkar ne pyrkhat lang kein ïa ngi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.